Kumba 12 ngut eiei ki khynnah kiba don 10 haduh 15 snem eiei, ki la kem pang ksuid ha ka shnong Umkrem Dingkhong, kaba don ha Ri Bhoi, ha khappud ka Meghalaya bad ka Assam. Ha ka 29 tarik Naitung 2023, la ïohi ba ki longkmie ki samla ki la ap bad pynshngaiñ hapoh ka ïingmane ban synran ïa kawei ka khynnah kaba la rah hapoh ka ïingmane ban pynlong ïa ka jingduwai. Ki tymmen basan ka Balang Presbyterian kiba dei peit ha katei ka shnong, ki la ïathuh ba kane ka jingpang ksuid ka la ktah ïa ki katto katne ki khynnah samla lut, la katto katne bnai mynshuwa, bad mynta ka la kham trei jur. U tymmen basan Armim Rani, u la ïathuh ba na ki 12 ngut kiba la kem pang, mynta ki la don kiba la koit, bad don ruh kiba dang trei jur u bymman. Katba u tymmen basan Bidis Doloi, u la ïathuh ba hadien ba la duwai u tymmen basan Amos Shangpliang, teng teng uta u ksuid u la kohnguh bad u la mih noh. U tymmen basan Bidis u la ong ba ïa kane ka kam, ym donkam ban pynkulmar, bad dei ban ïaishah, namar ba U Blei ba halor u tip ïa kane. U la ïathuh ba kane ka jingtip ka la poi shaduh ka bor hima, ki bor pulit, ki magister, halor kane la don ka jingkhot ïa ka jingïalang ban ïakren ha kane ka sngi Saitjaiñ. Haba ïadei bad kane ka jingjia ha Umkrem Dingkhong, nga hi ngam sngewbha ban ong ei ei namar ka dei kata ka jingmaïan kaba ngim lah ban ïohi da ki khmat. La ka dei ka lait ruh ngam nang ban ong ba ka leh da u briew ne ka wan da ka bor mariang. Ïa kata ngam lah ban bishar, hynrei nga sngew lade ka don hapdeng ka jingeh namar ba kiba shem ïa kata ka jingjia haduh kata ki sngewthuh ïa kata ka jingeh. Namar ba kim ïoh thiah ïoh dem, ban leit bylla ruh kim don por shuh, kim don lad shuh, ki hap ap ïa ki khun, te ban phah leit skul ïa ki khun, ki khun ki la sheptieng. Namar ba shisien ba la ïathuh kito ki khynnah kiba la ngat kito jingpang, ka mut ka bit hi na iwei sha iwei, namar kata nga i ba ka don hi hapdeng ka jingeh bad ka jinglong mynsiem jong ki kmie ki kpa kiba la ïoh ïa kane ka jingpang. Namar naduh kita ki sngi, ki bnai kiba la dep te iwei hadien iwei ka la ïoh ïa kata ka jingpang. Te ka jingpang ngim lah ban jingpang, ngim lah ban tip ngi kum ki briew. Te ka jingshisha te la ngi don hi hapdeng ka jingsngewsih baroh naduh ki khun kiba rit, khun samla, ki longkmie, ki longkpa. Khamtam nga kum tymmen basan ba dei ka bynta jong nga ban tei khun ka balang. Nga don hi kata ka jingsngewsih kumno ban ïarap ban pyllait ïa ki, ïa kine ki jingteh jingkhum jong kita ki bor bymman, ki bor jingdum. Te ngi don hi kumta ka jingsngewsih haduh kane ka sngi bad ha kane ka sngi hi baroh kawei. Haba ngi don kumne ha ban pynlong ïa kata ka jingïalang ruh ngi don ïa baroh u paidlang jong ka shnong, paidlang jong ka balang, ba ngi don hapdeng ka jingsngewsih, jingpait dohnud iwei pa iwei. Kumne kein, namar ngi te ngim tip ïa kata ka jingpang kaba kem shah kem ha kine ki khynnah. Te hadien kata ynda ngi la ïa pyrkhat kumto, te ngi phone ïa u tymmen basan Amos. Hadien ba ngi la phone ïa u tymmen basan Amos, u duwai. Te ynda u la duwai, te u jubab hi uta u ksuid kein, lada u kylli ka kyrteng te me dei uei, u ïathuh ïa ka kyrteng. Te u Amos u ïasaid ha kata ka por bad uta u ksuid. Te ha ka jingïasaid hangta teng teng u kohnguh uta u ksuid, u mih noh. Hangta kein. Te ka kyrteng jong uta u ksuid te ngam tip hi. Te kham lah uto uwei uto basan. Ta tip ngi wei ke. 11, 11. 11, 11 ngut. Tu. Wei te. Rangbah, rangbah. Ki pang ki dei ki don ki rangbah ne tang ki samla ne. Kine ki khun samla kiba 13, 14 snem shapoh. Lane da tam eh ruh 15 snem. Ka rukom pang te u rung une u mynsiem jong u ksuid ha ki kein. U rung une u mynsiem u ksuid ha ki. Te ynda u la rung te ngi kum ki briew te ngim lah kein ban beh ïa u, ngi khot ïa uta u tymmen basan Amos Shangpliang. Te da pan duwai ma u te ki kham ïoh ka jingshait. Namar u don ka bor khraw ka jingngeit te u beh ïa ki ta ki. Namar uta u tymmen basan ruh u ong ba ïa kane ka kam phim donkam ban pan kulmar. Phi dei ban ïaishah. Te U Blei uba halor u tip ïa kane. Kumta te ngi ruh ngi kohnguh ïa kata, pastor jong ngi ruh u ong kumta. Te ngi hap kohnguh ïa kata. Batai. Te ka bat kein bun sngi, te ïa kane ruh. Te mynta la ar taïew ka ïai bat man ka por. Te sa kita kiwei kiba ïoh pang mynshuwa ruh haduh mynta ruh ki dang ïai bat. Ka kwah ba ngin pynlong dorbar noh mynta sngi. Ba ngin ïakren bad u Trai, la ai da ka notice baroh, hynrei um wan. Te lada u la wan mynta sngi, lada ngi la ïoh ban ïakren ïa u te ngi kwah ban pynïasuk ïa kane ka kam, ngim kwah ban pynkulmar kein. Namar ki rangbah syiem ruh ki don. Te kiwei kiwei ki lok rangbah kiba trei ka kam sorkar, khamtam ki magistrate. Te ki ong ba ki ai ka jingkyntu ïa ngi ba ïa kane. Te ka shnong phi kum ka shnong phim donkam ban ktah kti ïa ka. Te ai shuwa sha ki bor ba halor. Khnang ba kane ka case kan hap ha phi ka shnong. Te ki rangbah syiem ruh ki ong kumta, te ngi hap kohnguh ïa kata. Te hadien kata ngi la rai ïa kata ban kohnguh, te ngin ai shuwa ka jingthoh u syiem. Te u syiem u tip ban leh ïa kata, ïa kaei kaei kaba donkam.